lệ chả bri xa lăng khá cả nê có lọc trong u nằm har cả long cả briu cả bas niu bắt cả bà đục hi bà cả long cả briu cả bà hẹ cả bas ngay bắt cả ton ru ikdi ki bà chả rong kumta kam chu tin yano ru cả nê cả lọc u konik man la kasni ka kren pen kren kho ya uroi tang ba ka kren pen kren kho henry wat ban sho ban pom ya uru teng teng pat ka pendu ka chasni ya uroi wat la ka le hadu kata ro uroi uklem ya thu ha upara jam ya kane ka cingcia ususha bat sengapai ya kane ka cing cencar ka cing susan ka ba umat ka cing im jong kumta kat barang ya kismi kipor kata ka cing syak bom syak tit jong kalau pelong ya uroi ba yo pang bat kata ke jingpang jang u kalong ba la shu ban ring mensim bat penhir mensim kumta haga wai kesni roy u yathu ha upara jang u ba da snew shine snew klan pha kumta ulalait pha wat dawai yala upara jang u na kajaka ai dawai ba la shu ban sha ta ka jingpang henry ka ka pachia haba kata ka lok ukonik kala yo sneu ya kata ka jingut jang uroi hala upara jang u kane ka lok ukonik kala wat lat wat puj kumno ban penpej ya ukonik kumta kala wat kikitin chali ja kikitin kipas ngur kikitin kipas jam da kapa ong ya ukonik ba uroi uklem yo bang kane kalong tang ka jing chai tu jong tang ban lai na ka kam trai haye kumta ukonik ulang ngat bat ulang nget ya kita ki kintin chali jo jong kalong kumta uklem sngap shu ya ka jing pha upara jong uroi te kata ka jingpang jong uroi kala nang jur kat banang mi kisni kipor ka ka pachia ya uroi